Kane ka dei ka jingïathuhkhana ba shisha shaphang ka jingshem jong katto katne ngut ki nongkhwai kiba la pynlut ïa ka por bad ka jingim ha ka kam ban khwai bad ban sei ka umphniang na ka met jong ki whale. Pynban la ong ba ka apot jong ki ka la kylla khongpong haba ki la ïakynduh markhmat bad uwei u whale ba radbah. Bad kaei kaban jia ïa ka jingim jong ki? To kin lah ne em ban ïakhun pyrshah bad une u whale ba radbah? Ban tip ïa kata ngin peit haduh kaba kut jong kane ka jingïathuhkhana ba Khasi Data kan wanrah sha phi na ka phlim The Heart of Sea. Ka jingïathuhkhana ka la jia ha ka snem 1850 ha ka shnong Nantucket, ha kaba uwei u nongthoh kot ba kyrteng Herman Melville u la leit sha kawei ka ïing basa. Bad haba u la tied ïa ka jingkhang, ka trai jong kata ka ïing ka la beh noh ïa u namar ka dang tharai ba u dei customer ba la wan ban wad ïing basa. Hynrei haba u Herman u la ïathuh ha ka ba um dei satia u customer, hynrei u dei nongthoh kot ba la wan ban ïakynduh ïa u lok jong ka na ka bynta ban thoh ïa kawei ka novel. Kumta kata ka briew ka la plie wang ïa ka jingkhang, ka la shah sngewbha ïa u ban leit ban ïakynduh ïa u lok jong ka ba kyrteng Thomas Nickerson. Ha kaba nyngkong u Herman u la pynithuh ïa lade bad u ong ba u la wan khnang ban ïakynduh ïa u namar u kwah ban sngap bad ban thoh ïa ka jingïathuhkhana shaphang ka jingïashem ba shisha jong u. Haba u Thomas u la ïohsngew ïa kata, u la ong ïa u ba hato u la bieit ne ba u la wan khnang ban ïakynduh ïa u na ka bynta ban sngap ïa ka jingïathuhkhana jong u ka bym don nongrim. Namar kata u ong ïa u, khie leit noh namar ngam don ei ei ban ïathuh ha me. Hynrei ha kata ka por u Herman u la sei katto katne ka pisa bad u la buh halor ka miej. Nangta pat u la ong ïa u ba lada u kloi ban ïathuh ha u ïa ka jingïathuhkhana, un sa ai lut ha u ïa kata ka pisa. Pynban mynta ruh u Thomas u la leh bym patiaw ha kaba u la ong ïa u ba lada u kwah ban tip ïa ka jingïathuhkhana, khie leit pule hi na ka history kaba ka sorkar ka la dep ban thoh. Hynrei u Herman pat u la ong ïa u ba um kwah ban pule na ka history kaba ka sorkar ka la thoh, pynban u kwah ban sngap bad ban thoh ïa ka khana ba shisha kaban mih na ka shyntur jong u. Haba u Thomas u la sngewsatia ïa uta u nongthoh kot, u la beh noh ïa u bad u ong, khie leit noh namar ngam don jingtip ei ei shaphang ka jingïathuhkhana. Mynta u Herman u la jaw hi slow ha kaba u la shim noh ïa ka pisa, u la ïeng ban leit noh nangta. Hynrei ha kata ka por ka tnga jong u Thomas ka la leit ban pan map na u bad ka la ong ïa u ba um dei ban thew ïa ka akor jong u lok jong ka. Namar ka ong ba u Thomas um pat ïathuh hangno hangno ruh ïa kata ka jingïathuhkhana bad um pat ïathuh ruh wat ha ka ruh. Namar kata kata ka briew ka la leit hi da lade ban pynsngewthuh ha u lok jong ka bad ka ong ïa u ba u dei ban ang ïa la ka shyntur bad ban pyllait paidbah ïa ka jingïashem jong u. Namar ka ong ba kane ka dei ruh ka lad bad ka kabu ba kin ïoh pisa. Namar la sngewthuh ba u Thomas bad ka lok jong u ki dang don hapdeng ka jingkyrduh pisa kaba jur. Kumta ha kaba khatduh namar ka jingpynbor palat jong ka tnga, Thomas u la ong ïa u Herman ba u kloi ban ïathuh ha u ïa ka jingïashem. Pynban u ong ba un ïathuh ha u tang katto katne kaba u lah ban phla. Hynrei ïa kaba bun hi un ym lah ban ïathuh namar u ong ba ka long ka jingjia kaba sangsot haduh katta katta kaba la ktah bha ïa ka jingim jong u. Bad u la sdang ïa ka jingïathuhkhana da kaba u ong ba ha ka snem 1920, haba ka kam ban khwai bad ban pynïap ïa ki whale ka dang tnem bha namar ka jingïaid ïew jong ka umphniang kaba ki briew ki sei na ka khleiñ jong ki whale. Bad ki briew ki ju pynlong ruh ïa ka jingpynïakhalai ïathong ïa kano kano ka lieng kaba ïoh bun tylli ki whale ha ka shi aïom. Bad ha kane ka por la don uwei u nongkhwai whale ba tbit ba kyrteng Owen Chase. La ong ba Owen dei khun jong nongrep ha kaba u im da ka jingkmen ha ryngkat bad ka lok jong u. Pynban mynta da ka jingkmen Owen u la leit ban ïakynduh ïa uwei u nongpynïaid jong kawei ka company kaba u la kular ban pynlong ïa u kum kapten jong ka lieng Essex. Hynrei haba u la leit ban ïakynduh ïa u markhmat, u la sngewsih ban tip ba uta u briew mynta u la kylla ktien noh ha kaba u ong ba un pynlong ïa u tang kum u head jong kata ka lieng. Namar ïa ka kam kapten u la dep ban pynkhamti noh ha uwei pat u briew ba kyrteng George. Namar la ong ba u George u dei khun jong u trai jong kata ka company. Ba u nongpynïaid u shem ba u Owen um sngewtynnat satia ïa kata ka kam, u la khroh ïa u da kaba u ong ban pynkiew noh ïa ka tulop jong u bad kular ruh ban sa pynlong kapten noh ïa u ha ka aïom kaban wan. Bad shuwa ban leit noh nangta u Owen u la ong ïa u ba um lah ban shaniah ïa ka jingthiang ktien jong u. Namar kata u ong ba u dei ban ai da ka jingthoh soskular ban sakhi ïa ka jingkular jong u. Kumta u Owen mynta u la leit sha ïing ha kaba u la lum la lang bad u la khreh la khrum na ka bynta ban leit noh sha kata ka kam jong u. Pynban ka lok jong u pat ha kane ka kynti kam sngewsuk satia ka mynsiem ha kaba ka la ong ïa u ba u dei ban kular ha ka ban wan phai biang biang sha ïing khlem kano kano ka jingjia ba sngewsih. Bad ka la pyndeng eh bok ruh ha ka ryndang jong u ïa u laket jong ka khnang ba u Owen un ym klet ïa la ka jong ka tnga. Bad ha kata ka sngi George ruh u la dei ban mih na la ïing ha kaba u kpa u la wan ban ai khublei ïa u bad u ong, leit biang biang khun bad sa wan phai pat sha la ïing ha ryngkat ka nam ka burom. Kumta ka kad lieng ha kata ka sngi ka la dap smam da ki nongkhwai bad ki bahaïing kiba wan ban ai khublei bad kitbok ïa ka jingleit jong ki. Bad hapdeng jong uta u paidbah la don ruh Thomas Nickerson ba ha kata ka por u dang dei tang khynnah ba la ïoh ïa ka kam kum cabin boy. Mynta ba ka jingïaid lynti ka la sdang, u Owen u la ïakynduh ïa ki para ba ïatrei ryngkat bad kiba bun na ki ki dei ruh ki paralok kiba ïajan bha bad u. Bad dei ruh hangta ba u Owen u la ïakynduh bad George ba dei ruh kapten jong kata ka lieng. Haba kine ki arngut ki la ïakhublei kti, George u la khñiot trait ïa ka kti jong u Owen kum ka dak ban pyni ïa ka jinglong baheh jong u. Katba u Owen pat u la hap ban shu sngap namar kumba rit u la hap ban pyndem ïa lade ha khmat kapten. Haba ka lieng ka la sdang ban ïaid tang kumba katto katne por, ka la mih ka jingeh ha kaba kawei na ki jaiñ kaban ïarap ban ñiad ïa kata ka lieng ka la sahkut. Kumta u Win ruh marmar kum briew ba la don shibun ka jingtip ïa ka kam, u la shim ïa ka jingbahkhlieh namar u tip ba u kapten jong kane ka lieng u dang duna bha ka jingtip ïa ka kam. Kumta u Win u la kiew bad joit bad joit ha kaba u la lah ban pyllait ïa kata ka jaiñ na ka jingsohkut. Bad kane ka pyni shai kdar ba u Win u la don shibun ka jingtip ïa ka kam ban ïanujor bad u George ba la shu angling ngoh na tbian ha ryngkat ka mynsiem kaba pihuiñ bad ka jingbishni. Bad mynta u George u la rai ban kyput ïa u Win lada un ïoh ïa ka kylla kaba biang. Namar u sngew kumba u Win u la pynjah burom ïa u ha khmat ki para nongtrei. Ha kaba ha kata hi ka janmiet katba ki dang ïa bam jingbam ha kajuh ka miej, u George u la kren pynpoh bad pynjah burom ïa u ha kaba u ong ba u dei tang u riew madan, ba u dei u khun jong nongrep. Haba u Win u sngewthuh ba kumba rit u la hap ban pyndem ïa lade ha ki baheh, u la ïeng noh nangta bad u la ong ïa ki para bai trei ryngkat ba un hap ban thiah noh namar u la dei ban khie thiah dang step. Ha ka step ba bud haba ka lieng ka la poi hapdeng duriaw, u Win u la ïoh jingtip ba ka eriong kaba jur ka la don ha khmat jong ki. Namar kata u la ong ïa ki nongtrei ba ki dei ban khylliap noh ïa ki jaiñ khnang ba ka lieng kan kham suki bad kan lait na ka jingshah kawut ha ka lyer. Hynrei ha kata ka por George u la wan hangta bad u la hukum ïa ki nongtrei ba kim dei ban khylliap ïa ki jaiñ, hynrei ki dei ban plie lut ïa ki khnang ba ka lyer kan ñiad ïa ka lieng bad ba kin poi kham kloi sha ka jaka ba ki thmu ban leit. Namar u ong ba ki la dier palat ka por namar ki la mih slem lypa naduh shnong. Kumta haba ki nongtrei ki la plie ïa ki jaiñ bad ka lyer ka la ñiad beit ïa ka lieng ban rung shapdeng kata ka eriong. Bad dei ruh hangta ba ka lyer ka la ïoh ban kharwait ïa kata ka lieng kat haduh ba ki la shu lait im da ka sait bad ka lieng ruh ka la julor shikhadei. Bad hadien ba ka eriong ka la jai jai, George u la khot ïa u Win ba un wan ban ïakynduh ïa u. Bad hangta u la ong ïa u ba mynta ka la dei ka por ïa ki ba kin ïa phai noh sha shnong ban ïa maramot shuwa ïa ka lieng namar u ong ba ka la jur palat ka jingjulor. Kumta u la ong ruh ïa u ba ynda poi ha shnong u dei ban sign ïa ka shithi ban pyni ba dei namar ka jingsait lah hukum jong u ba ka lieng ka la shah kharwait ha ka eriong bad ka la buh jingma ïa ka jingim jong kiba bun ngut ki nongtrei. Haba u Win u la ïohsngew ïa kata u la pynphai nia kylla ha kaba u ong kumno un lah ban kam ïa kaei kaei kaba um shym la leh. Namar na ka liang jong u la dep ban ong bad maham ïa ki nongtrei ba ki dei ban khylliap noh ïa ki jaiñ khnang ba ka eriong kan ym ïoh ban kharwait ïa ka. Pynban dei ma u hi ba la hukum ïa ki nongtrei ba kin plie lut ïa baroh ki jaiñ ba ka eriong mynta ka la ïoh ban kharwait haduh ba ki la shu lait thaw na ka jingïap. Bad hangta u George u la da rap jot ïa lade da kaba u ong ba kato ka dei tang ka jingtynjuh kaba u kwah ban tynjuh ïa ki nongtrei ban peit ba haduh katno ki don jingtip ïa ka kam. Haba u Win u la ïohsngew ïa kata u la khluit tar ha kaba u ong ban tynjuh ïa ki nongtrei kata ruh hapdeng ka eriong erngit kata ka bym lah ban pdiang. Namar kata u ong ba kum kapten u la ïalam bakla lut ïa ki nongtrei. Haba u George u la ïohsngew ïa kata u la kiew ka jingbitar ha kaba u la byrthen ïa u ba um dei ban klet ba u dei tang khun jong nongrep katba ma u pat u dei khun na ka longïing kaba riewspah. Namar kata u ong ba um dei ban klet ba ka longïing jong u ka la pynïaid ïa kane ka kam la bun bun pateng. Hynrei mynta ba u Win u sngewthuh ba lada kin ïaid phai thylli sha ïing khlem ka khlaiñ bad ka umphniang, ka kompani kan ym siew tulop ïa ki. Namar kata u la khroh ïa u George ba kin ïaid biang shakhmat sa kumba katto katne por bad ynda ki tang shu ïoh ban khwai katto katne ka umphniang kin sa leit phai noh wut wut sha ïing. Bad da kaba leh kumta ka kompani ruh kan lait na ka jinglut ksan bad ma ki ruh kin ïoh ïa ka bainong sngi. Kumta haba u George u la sngewdei ïa ka jingai jingmut jong u, u la shah ïa ki ba kin ïaid shaphrang. Bad mynta ka kynhun ka la bteng biang ka jingïaid lynti ha kaba ki la rung shuh shuh kham shapdeng jong ka duriaw. Bad haba ki la ïaid lynti kumba lai bnai kynthih ha kaba khatduh ki la poi ha kawei ka jaka ba don ki wheel. Bad dei hangta ba kine ki briew ki la shong da ki lyngrit bad ki la tur shajan ki wheel ban kawang ïa ki da ki sum bad ki proh. Bad haba ki la ïoh ban pynïap ïa uwei na ki wheel ki la tan ïa u shapoh ka lieng na ka bynta ban sei ïa ka khlaiñ bad ka umphniang. Hynrei haba ki shem ba ka umphniang ka dang bun bha ha ka met jong uta u wheel pynban kim ïoh shuh ban tong da ka pyrthei. Kumta ki la hukum noh ïa u Thomas ban her shapoh ban tong ïa ka namar ki tip ba ka met barit jong u Thomas kan biang spiak ban rung na kata ka thliew. Bad mynta ba ki la ïaid da ki bun bun bnai hapoh duriaw pynban kim shym la shem shuh ïa ki wheel. Kumta haba ka jingleit jong ki ka la jan kynjoh artat sha ka shisnem lynti. Mynta ki la sdang sa ban kyrduh jingbam. Ka jingïasyrut hapdeng u Win bad u George ruh ka la jur bha. Kumta ban lait na ka jingïap thngan ka kynhun ka la sangeh shuwa shipor ïa ka jingïaid lynti. Ki la rung noh ha kawei ka dollnong bad tang mar ïa poi hangta ki la ïakylliang noh da ka umphniang kaba ki la ïoh na ka bynta ban ïoh ïa ka jingdonkam jong ki. Bad dei ruh hangta ba ki la ïakynduh ïa uwei u kapten bym don kti shuh. Bad haba u Win bad u George ki la ïoh jingtip ba ma u ruh u dei uwei na ki nongkhwai wheel ba tbit, ki la kylli na u ba sha kano ka phang jong ka duriaw ba kin lah ban shem ïa ki wheel. Namar ki ong ba ki la ïaid la bun bun bnai pynban kim shym la kynduh shuh ïa ki. Hangta u kapten u la ïathuh ha ki ba ha ki snem ba mynshuwa, mynhaba u dang don la ka jong ka lieng, u la lap ïa shibun tylli ki wheel sha ki bynta jong ka sepngi bad kaba jngai kumba 2000 miles na kane ka dollnong. Bad u ong ruh ba ha kata ka por tang hapoh shiteng sngi ki la lah ban ïoh haduh kumba 3000 khra ka umphniang. Haba u Win bad u George ki la ïohsngew ïa kata ki la lyngngoh ngaiñ namar katkum ka jingangnud jong ki, ki khmih lynti ba kin ïoh tang kumba 2000 khra ha baroh shi aïom. Kumta u kapten u la ong ïa ki ba um artatien ba mynta ka kynti ruh ki lah ban ïoh shibun ka umphniang. Hynrei tang lada uwei u wheel ba lieh um wan ban pyndik ïa ki. Namar la ong ba uta u dei u wheel ba khraw bad ba jrong haduh kumba 100 phut ka rynïeng. Bad u kapten u ong ba uta u dei u basa jong ka duriaw ba la pynwet ïa ki lieng jong u, ba la pynïap haduh hynriew ngut na ki briew jong u ba u ba la pyndakut syndon ïa ka kti jong u. Hynrei ha kaba kut jong ka sngi, u Vin bad u George kim shym la ngeit ïa ka jingïathuhkhana jong u. Bad khlem jingsalia, ki la pynrung ïa ki lieng jong ki sha bynta phang sepngi ban ïaid wad ïa kata ka jaka. Bad ha kaba khatduh ki la poi tiap haduh kata ka jaka ba u kapten u la ïathuh ha ki. Bad ki shem ruh ba ka jingbatai jong u kapten ka long ba shisha. Namar mynta ki la ïohi shisha ba shibun tylli ki whale ki don ha kata ka jaka. Kumta baroh ki la dap da ka jingkmen, namar ki sngewthuh shai ba tang hapoh shi sngi kin sa lah ban pyndap smiar ïa baroh ki khra jong ki. Kumta baroh na ki mynta ki la her da ki lyngrit shapoh duriaw ban pynïap ïa kita ki whale. Hynrei haba baroh ki dang pynleit jingmut ha la ki jong ki kam, u whale ba lieh u la mih ha kata ka por. Bad ka jingheh jong u la ong ba ka long shaba palat, ha kaba tang shisien kynthilap ma u da u tdong, i lieng kynda jong ki la shah pynkylla khongpong. Bad hadien kata uta u whale ba radbah u la sdang sa ban thombor ïa ka lieng ba heh jong ki. Bad kata ka lieng ruh ka la sdang ban pei um. Hynrei u Irwin pat u la ai mynsiem ïa ki paralok ba ki dei ban ïakhun pyrshah ïa uta u whale, ba ki dei ban ïoh ban pynïap noh ïa u. Hangta u Irwin u la khum lang ïa ki artylli ki sum, bad da uta u la kawang sbak na jan ka khmat jong uta u whale. Bad uta u whale ruh da ka jingpang u la phet, u la ngam sha tduh jong ka duriaw. Hynrei haba u Irwin bad ki briew jong u ki la pyrshang ban bat ïa uta u tyllai, ki shem ba kim kot bor satia ban ïaleh pyrshah ïa ka bor ba radbah jong uta u whale. Hynrei ha kaba khatduh haba u whale u la ïoh ban tan lut ïa uta u tyllai, u Irwin pat um don lad shuh da kumwei, ha kaba u la teh ïa uta u tyllai ha u rijied pdeng jong kata ka lieng. Bad dei hangta ba baroh ki la shah ïong ngaiñ ban ïohi ba da ka bor bah jong u whale u la pynkheiñ syndon ïa uta u rijied pdeng, bad ka lieng jong ki mynta ka la sdang ban pra bad ban ngam. Hynrei ha kata ka por uta u sum ruh u la lait noh na ka met jong uta u whale, katba ka lieng pat mynta ka la kyrang paid, ka la jan ngam artat. Hynrei ki briew pat kim don lad shuh da kumwei, ha kaba ki la hap ban sei noh ïa ki katto katne ki tiar donkam jong ki, ha kaba ki la hap ban shong noh ha ki lyngrit, bad ki la hap ban shu peit bynnud ïa ka lieng bah jong ki kaba la pluh bad ngam hapdeng ka duriaw. Bad mynta kine ki rakot ki la kylla sha ki lanot, ki bym tip shuh ïa ka lawei ba shano ine i lieng barit jong ki in kit ïa ki hapdeng ka duriaw bah jong ka pyrthei. Hynrei la ong ba wat ka mariang ruh ka la ibeiñ ïa ki, ba hapdeng ba ki dang shu dep ban mad ïa ka jingpait lieng, mynta pat ki la dei sa ban mad ïa ka eriong ba shyrkhei jong ka duriaw, ha kaba uwei na pdeng jong ki u la mynsaw jur. Bad mynta hapdeng ka jingduh jingkyrmen, kine ki briew ki la sakma hapdeng duriaw kumba 34 sngi, bad ka jingbam kaba ki don ruh ka la lut noh baroh. Pynban ha kum kata ka por ba ki la don hapdeng ka jingshaiong jong ka jingim, sa shisien ki kjat sngi ki la pei na lyndet jong u lyoh. Bad dei hangta ba ki la dap da ka jingkmen haba ki la ïohi ïa kawei ka dewlynnong. Kumta kine ki briew ki la sdang ban pynphai ki lieng ban leit sha pyrshah kata ka dewlynnong. Hynrei sniewbok haba la thaw hi ban lali, la ong ba uta u whale ba radbah u la wan biang sha pyrshah jong ki. Bad ha kane ka kynti u la thombor tang eh ïa ki, ha kaba ka lieng kynda jong ki ka la pra lyngkhot lyngkhai. Pynban namar mynta ba ki la don hajan ka dewlynnong, kumta ki la lait im da kaba ki la ksaid doh ïap ban jngi sha pyrshah jong ka. Bad mynta ba ki la don ha kata ka dewlynnong, ki la rai ba kin sliew da ka ding bad sngi bad miet, khnang ba lada don ki lieng kiba ïaid nangta na jan, kin ïohi ïa ka ding bad ka tdem, ba kin sngewthuh ba don ki briew kiba sahkut ha kata ka dewlynnong, ba ki donkam jingïarap. Hynrei ha kata ka sngi, katba u Irwin u dang leit ban wad jingbam, u la rung ha kawei ka krem. Hangta u la lap ïa shibun tylli ki shyieng ki shiruh jong ki briew kiba la thiah ïap hapoh kata ka krem. Bad haba u Irwin u la khot lut ïa baroh ba kin wan ban peit ïa kita ki met ïap, dei hangta ba ki sngewthuh ba kane ka dei ka dewlynnong kaba don sha kyndong tam jong ka pyrthei, kaba wat ki lieng ruh kim ju kham wan ïaid khoit sha kata ka jaka. Namar kata mynta ki sngewthuh ba ma ki ruh kin sa ïap lada kin shong sah hapoh kane ka dewlynnong, ban shu ap khmih lynti ba ki lieng jong ki briew kin wan ban ïarap ïa ki. Kumta ha kaba khatduh baroh ki la rai kut ba lada long kumno kumno ruh ki dei ban mih noh na kane ka dewlynnong. Bad haba ki la tam bad ban bha biang ïa ki lieng lem bad katto katne ki tiar kiba ki la ïoh na rud kata ka duriaw, mynta ka la dei ka sngi ba kin mih noh na kata ka dewlynnong. Pynban la don saw ngut na pdeng jong ki kiba la leh tud ban leit, ha kaba ki la rai ba kin ap ha kata ka dewlynnong. Bad na pdeng jong ki u dei uwei na ki paralok jong u Irwin, ha kaba u Irwin u la ai khublei ïa u bad u ong ba ha kawei ka sngi, ynda haba u la poi sha ïing, kular ban sa wan shaw pat ïa u na kane ka dewlynnong. Kumta u Irwin bad ki briew jong u mynta ki la mih noh na kata ka dewlynnong, ha kaba ki khmih lynti ba ka lyer duriaw kan leh isynei bad pyrsad ïa ki lieng kynda barit jong ki sha kano kano ka dewlynnong lane sha kano kano ka dewbah, ba kin ïoh jingïarap na ki briew bad kin lait im. Hynrei hadien katto katne sngi ba ki lieng rit jong ki ki la per ha ka duriaw bah, uwei na pdeng jong ki u la ïap noh. Bad katkum ka aiñ jong ka duriaw, ka dei ka rukom ïa ki ba kin pynkhuid noh ïa ka met ïap da kaban bret bad pynngam shapoh duriaw. Hynrei u Irwin pat um shah satia ïa ki ba kin leh kumta. Hynrei u ong ba ka met jong une u briew ka lah ban long pynban ka jingbam na ka bynta jong ki, namar kine ki briew mynta kim don jingbam shuh ban pynkdang ïa lade. Bad kane ka jingai jingmut jong u Irwin ka la ktah bha ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u Thomas, namar ha kane ka por ka dang dei tam khynnah rit. Pynban wat haba kine ki briew ki la lah ban pynkdang ïa lade da ka doh briew, hynrei ka lad ba kin lait im ka dang jngai bha na ki, namar ka jingim hapdeng duriaw ka long kaba bym thikna, bad tang ha ka shi khyllipmat ka lah ban kylla khongpong. Bad mynta ba ki la per kumba 70 sngi hapdeng ka duriaw bah ban pynkdang ïa la ka jingthngan, ki la hap ban ïakhlai noh sip ïa la ka jong ka jingim. Ba uno uno na pdeng jong ki ba rem dei ban ïap bad ban long jingbam na ka bynta jong ki. Hynrei la ong ba ha kane ka kynti George u la shah rem bad mynta u la dei ban ïap. Hynrei haba u bahaïing jong George u la dei ban shim noh ïa ka jingim jong u, uta u briew um shym la nud satia. Pynban ha kaba khatduh uta u briew u la pynïap noh ïa lade ha ka jaka jong George. Bad dei hangta ba ka jingleh jong u ka ka la pynplie ïa ki khmat jong u George, ha kaba baroh shi katta u la im ka jingim kaba arsap, ha kaba um ju kheiñ snep ne pyrkhat lem na ka bynta kiwei. Pynban mynta u shem ba dang don pleng ki briew kiba dang pynpyrkhat lem na ka bynta jong u. Hynrei hadien katto katne sngi ba ki la ïaksaid hapdeng duriaw, ha kawei ka sngi, uto u Will ba radbah u la wan phai biang ban thombor ïa ki. Bad ha kane ka kynti u la ïaid na pdeng jong ki, ba hangta u Irwin u la shim ïa u Sum bad u la pynkhreh ban kawang ïa u. Hynrei haba u Will u la mih shajrong ban peit ïa ki, u Irwin um nang shuh ban ai ei ei, ha kaba u la shu peit sah ïa ki khmat bad ka dak mong kaba u la pynmynsaw ïa u ha ki sngi ba la leit noh. Bad hadien katto katne por ba baroh arngut ki la shu peit uwei ïa uwei, u Irwin u la pyndem noh ïa u Sum, bad uta u Will ruh u la leit noh. Bad naduh kata ka sngi um ju wan shuh ban pyndik ïa ki. Pynban hadien katto katne sngi ki la im hapdeng ka jingkordit hapdeng ka duriaw. Ka lyer ka la pynïakhlad noh ïa ki artylli ki lieng, ha kaba ka lieng jong u George bad ka lieng jong u Irwin ki la sakma noh kawei na kawei. Hynrei la ong ba kawei ka jahaj ka la ïohi ïa ka lieng jong u George bad ki la ïoh ban pyllait im ïa ki. Pynban ka lieng jong u Irwin pat ka dang ïai sakma hapdeng duriaw, hapdeng ka jingthngan bad ka jingtyrsaw. Hynrei ha ka por ba baroh na ki ki la aiti noh ïa la ka jong jingim, namar ki sngewthuh ba kim lah shuh ban ïaleh pyrshah ïa ka duriaw. Pynban ha kum kata ka por ki la ïohi ïa ki sim jong ka suiñ bneng. Bad haba ki la khangoid na ka lieng, ki la ïohi ïa kawei ka dewlynnong kaba don sha jngai na ka lieng jong ki. Bad dei hangta ba ka mynsiem jong kine ki lanot ka la khie im biang sa shisien. Bad haba ki la kieng doh ïap bad pynpoi ïa ka lieng sha kata ka dewlynnong, ha kaba khatduh ki la ïoh jingïarap bad ki la lait im. Bad ha ka 11 tarik June jong u snem 1821, kine ki briew ki la poi biang sha la shnong. Bad sa shisien ki la ïakynduh biang bad la ki jong kiba ïeit ba thoiñ. Bad la ong ba kata ka la long ka jingkmen kaba khraw, namar baroh ki nongshong shnong kim shym khmih lynti shuh ïa ki ba kin dang lait im. Bad ha kane ka kynti u Irwin u la dap da ka jingkmen ban ïohi ïa ka khun jong u kaba la san ha ka sien kaba nyngkong. Katba ka kompani pat kaba la phah ïa u George bad u Irwin sha kata ka kam ka la khot hajir ïa ki, namar la ong ba shibun ngut ki nongtrei jong ki ki la ïap ha kane ka jingleit. Kumta hapdeng ka jingïathir, ki heh jong ka kompani ki la pynbor ïa kine ki briew ba kim dei ban ïathuh hok, hynrei ki dei ban thaw noh ïa ka jingïathuhkhana, namar ki sheptieng ïoh ba ka kompani ka sa jah burom bad kin duh jingshaniah na kiba bun ki nongbei tyngka bad ki insurance company. Hynrei u Irwin pat u la kyntait ban ïatrei ryngkat bad ki, wat la haba ka kompani ka la kular ban siew ïa u da ka bai lutksan kaba heh. Bad mynta ba la dei sa ka pali ban tohkit ïa u George, wat la la ong ba u kpa jong u ruh u dei u trai jong kata ka kompani. Pynban u George mynta u la kylla bamut, ha kaba um shym la kylla ktien, u la phla beit thik bad ïathuh hok ïa ka jingshisha kumba ka long. Katba u Thomas pat mynta u la ïaw bad la rangbah, ha kaba ha ka sien kaba nyngkong u la nud ban ang ïa la ka shyntur ban ïathuh hok ïa kata ka jingïathuhkhana. Bad u la phla shuh shuh ba hadien nangta u George bad la ka kynhun ki la mih biang sa shisien ban leit thwet bad ban leit pynïap noh ïa uta u Will ba radbah. Pynban la ong ba tad haduh ka sngi ba un da shong thait na ka kam, pynban um shym la lap dien shuh ïa uta u Will. Katba u Irwin pat kumba u la dep ban kular ïa la u paralok ban sa phah jingïarap ban leit shaw ïa u na kata ka dewlynnong, u la pyndep ïa la ka jingkular. Hynrei la ong ba katba ka jingïarap kan poi sha ki, u paralok jong u la ïap noh, katba ki lai ngut pat kiba dang sah hapoh kata ka dewlynnong ki la shu lait im ha ka por ba ki la don ha tmier jong ka jingïap. Nangta pat u Irwin bad ka ïing ka sem jong u ki la phet shnong noh na Nantucket. Bad mynta da ka jinghun ka mynsiem u la trei kum u kapten ha kawei na ki lieng khaïi. Katba u Thomas pat u la kylli na u Herman ba hato un thoh lut ïa baroh kata ka jingïathuhkhana ha ka kot jong u. Hynrei u Herman pat u la ong em, ngan ym lah ban thoh ïa ka jingïathuhkhana kumba ka long, namar u ong ba u dei nongthoh kot fictional. Namar kata u ong ba un shim ïa ka jingïathuhkhana tang kum ka jingpyrsad mynsiem. Katba u la thoh pat ïa ka novel kaba u la ai kyrteng Moby Dick, kaba long ruh kawei na ki novel ba ïaid ïew bha ha America. Khublei shibun.